Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Khasi Students Union Mariam Unit bat ka Auro Unit harengkat ka jingedon lang ginong yalam ka KSU Umdok Lun Circle ha ka shipau tarik unopra arjar arpo kila hiar jurip ya ka jingtrei torti jong u kontraktor ya ka surak balashna na ka skim PMGSY ka ba penyaso ya ka shnong Mariam bat ka shnong Maujaran ka ba jengai tang lai kilometer. Nakaliang jong ka seng kala penerem jur ya ka ne ka jingtrei torti jong u kontraktor ya ka ne ka surak bat ka juga por ka seng kala dawaru ya ka tenat badai pek ya ka ne ka skim bahkan tuklar mardor halor ka ne. Ka seng kala penpauru bahkan sanang yai bot den nakasngi syakasngi halor ka jing pentrei ya ka ne ka skim. Ngilalap sisa ba ka surok kalong tang kata ka jingtrei tang dep ban kamai jakpo ki kontraktor ngalaban ong namar ba kani ka surok ki chutrei tang dep ki chutrei malung mala rei kamlong ka jingpe jongi kamlong ka jingha na ka ka imlang ka salang jong kani ka snong jongi sane te nakaliang jongi kum ka sengi kerpat ya ki kontraktor ba ki badai pe ya kani ka surok ba kin pentrei ba bat bakin trei dah kaba pelut yak kaba ka surkar ka lamang ya kani ka nakabenta jong kani ka surok te ngili isai ba nakaliang jong kontraktor ola trei torti bat isai ba ande ban siang kirong rei mentabat kila kho lut te nakaliang jong kaseng ini tawajur ba kontraktor udai ban trei ba kom ka skim ka bamang napo ka nakapo central scheme ka badai bantrai kani ka surok kenang ba ke pajba jong kani ka dong ka than kan lemat ya kata ka jingjenjar nang ni sakmat pat kemjuru hidwaru naka buat bandai kemi ya kani ka scheme bandai ban pej pat ban tuklar mardor halor kani ka banta pat kemjuru nang kaliang jingi kasang yang sabudin bat yang sawat bene yaki ka bayadai bat kani ka skim namta kani ka surok badai kani ka area kontraktor badai penia je kani ka surok PMGSY na Mariam sya Maujaran badai ban trehok kat kum badai ban long skim kum bakalong ki nong tre ki pat dep ndrai karong kalakho tingibu ke jeng kapat na kaliang jong kontrak badai ban pek bha